Ka Faith Squared Educare kaba don ha Nongthymmai Shillong ka ai jingïarap na ka bynta kito kiba kwah ban leit pule ïa ka jingpule MBBS ha Bangladesh bad ha Russia, na ka bynta ka jingtip kaba kham bniah shaphang kumno ban wad ïa ki admission ha kine ki artylli ki ri, phi lah ban shu phone ha uto u number 9863799557. Ha kawei ka jingjia kaba sngew shyrkhei bad kaba pynpar niangkhriat lut ïa baroh, ha kaba kawei ka samla kaba na ka shnong Mawkhapkhwa kaba don sharum Nongthyllep ka la shah pynïap ha uwei u briew ha ka sngi Ïew Langstieh. Kane ka la jia ha ki por kumba 6 baje eiei janmiet, la suba ba kane ka samla ka la shah pynïap ha u briew uba suba ba u dei u samla u jong ka uba sah sha kawei pat ka shnong. Kaei kaba sngew shyrkhei ka long ba kane ka la jia ha ka stand ba pynïeng kali. Hadien kane ka jingshah pynmynsaw da ka tari, la kit kyrkieh ïa kane ka samla sha Tirot Sing Memorial Hospital, hynrei la ïathuh ba ka la khlad noh ha ka jaka ai jingsumar. Ïa une u briew uba leh ïa kane ka kam pat u la shah kem noh ha ki pulit. Oi, aiñ ka shong, kat ba ka shong ka aiñ. Ngan ong nga to te u kata ngan don bor lada ka aiñ pynshim. Ngan ong to ma to, ni se ka aiñ ka don ka bor. Chu si sien. Kane ka khon nga ka ïathuh samla ba nga sjam. Tip ba kyrteng ka ngam pat tip khon. Te ka ïathuh mynta ba sisnem. Te haba ïathuh mynta ka kum samla te ka pan ïakla noh. Ka pan ïakla te nga ïakla te lei lei. Ta nga la kloi ki ong hap kumta. Me la don ka jing, la don jingïadei em. Nga kloi eh khon ong, te ïa bakla ne ong pat ïa bakla ïa ba nga ta ka jingshisha nga pat ïa bakla ki. Nga sngew jli ki ktien ki. Nga sngew kwah ïa kla. Te la pan ïa kla te. Te mynta nga sngew ma ka i pa ka ong. Ngan pynjah burom, ngan pynkhlem rang. Te mynta sngew nga wan. Ngan la wan. Ong kwah ïakynduh kein kata ngan shang kylli bniah shu tau rangbah hato. La don ïadei ne kum don ïadei. Kwah ban wan sha. Katba dang ïakai ban nga khmat nga lam khmat ong ïa ïeng te kham pajih kein kham kyllai. Tan la. Ka jaka ei ma? Te ïa ka station ka Bheru. Station ka Bheru. Station ka Rim Jong ka Bheru, station ka Mai. Tang ka shu, ngan te shu die khmat ka shu, u shu jom la dien man khru ïa khon la. Tang nga ka la don ka mynsiem bymman tang la mut ban phai. Te ba nga ong ka khon ka pynlei lei ka dang shu ur. Ka shu ñiad nga. Tau phai biang sa shisien nga da. Tang nga ka shu ur te ïa kren bha noh, ïa siap. Long u mut shoh. Oh, da u chiwai. Da u lu rang dang mai tu. Te ba mynta sa ka khon ka khan noh bat. Ki sa ong ki hapoh station ki ong bat, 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 ki sa bat ta. Tang nga sa wan ong sa shim da kali. Si bona. Ta long ta. Ne nga tu ong ong kan. Ngam tum ong mata. Ka shong ka. Kyntu ba ïa ka aiñ ka leh ïa ka ba donkam. Ba khlem dei ban ai lad kum kine ki ba ïoh lehse kiwei kan long ka nuksa ïa kiwei. I kwah ba ka aiñ kan leh ïa ka ba tang eh. Khnang ba kiwei ruh kan long ka nuksa ïa kiwei. Te kata nga kwah ba kata. Nga dei hynmen. Phi dei hynmen, ba nyngkong. Te ka aiñ te ka dei ban shim ki jingkitkhlieh. Ka ba khia. Kan leh, kan long ka mynta ni bro. Kata te ngam tip kata. Ynda dikit. Ka shnong te kata ba, ka shnong ba i shu pan ïa khlad. Te ba ong lale ni ngam ïa khlad, ngam pynkhlem ra. Ïa kata kan ong ha kano ka dur kwah pynkhlem ra, ka kwah ban ïa dei pynïa don pynlong sabut hai. Ïa ka khon ong ngam pat don jingïadei pat, lele. Ngam pat don jingïadei. Tino ma? Ki snam khnong, bru to burit. Nga shu tip ba ka ïaid bru, ka ïaid bru, nga pat ithuh ïa bru. Hynrei ka wan jia noh da kumne. Te nga tang shu kyntu beit ba ki bor ka aiñ ki dei ban leh, ki dei ban leh da ba tang eh. Kum kine ki briew. Ba kiwei ruh kan long ka nuksa ïa kiwei. Ba kin ym ngop ha kum kine ki jingjia. Te kata hi nga kwah. Ngi te Ngi te na ka ïing jong ngi te ngi shu ong beit kata te. Ka aiñ ka dei ban leh ïa kaba donkam. La ka dei ban rai ha kano kano ka bynta ruh ngi shaniah beit ka aiñ ba kan leh ïa kaba donkam. Kata kata.